masukut hinduai na kabanta juga jingkia pada Leo Mary Lindem but Ezekiel Rani na kabanta yang kesem jong dristi la nong siang mata kikun kiti kamtam iting shine lang nong siang prake singkar ta kesngi kabanta ba kol binas ng koi in your glory jijat hai pom jukut Wasram masukui nova lai spa lai pundriu. Lai spa lai pundriu. Shadu one trying in giving God badu. Shadu one trying in giving God badu. Ngaduai me kutrai nagbata ya ka jingai e jung me kublei ha ka jing isnei ba crowd jung me tu jubab yanga da ka jing pen im jung me ka bom jupep ha ka teng kpa ba dukun ba men siem ba koin Amen. ka jingai e jung try jung e Jesus Christ ba ka jing e jung blei lem ba ka jing es lok jung men siem ba koin kin don rekat ba pi baro Iwan ban ai ngoi dem yu play kan ka step ka bamenta bat kum juru ngiyong ngin sayo sngeu ya ka jing pule na ka kitab Asia ka bakren chapang jungi ba kumno ublei uri usumar bat ngiyo iru ha ka ka dekot ka bakadu ka baong kala mo ka kmi ban klet yala ijong ikoni badang buny ne ban omle ichu ye ikon belaka kine kide ki kantin ki bangin sayo sngeu na ka jimpule ka banakong ka bapen i ba kumno ublei ukular walada ka kmi ka klet ye ikon henrei ka jing i jong ublei ka nam klet da lelei ha ka ju ka porong ngi yo mentaka sngi don ka jing rakhe mo ka saints of the day lande ka jing rakhe jungi ya ki riukut kabadai nak benta usiril jongka Jerusalem hakas pasnem kabasau mau laim kum bishop kum doktor jong kejing jongka doctor of the church ubahikai syapang kumnoban syapang kejing syapang kiniki jing hikai niam but mau lalong ruwei nagitaki riu krau perkat jong kabalang ubalano senyang nam taki jinghikai ya ka sakramen berkumjuru nam taka jinget ka jimpla jong ka jinget tam taka sngi rakhe ya ka ka sngi jong u ki duai balang baka jing sa jong uru ngi iwe pe iwe ru ngi nang yo ka jing nang jing start ta sho bani shimta ka ne ka mas bkhoi ya ka jing ruble to ngi ne ku bore la jong bamangi ilong kinang pop kanang baka ne ka jing le niam jongi kanwan ra ka jing kerku ber ka jing ai jongi iwe pe iwe ngapla hau blei bedon bor baro bade pi ko ben ko para bangalele pop shibun dag jing perkhat bagi tin dag kam bagi jing le klet dag jing le palat junga dag jing le palat junga dag jing le palat bakrawe junga namar katang kerpat kemari bakut kebai sak te soti yaki angel bikir kut bade pi ko ben ko para bantuai na kapta junga how try today ublei badan bor baro un isnei ngi bandal lama bigi pop jungi un yalamingi syaka jing em bam jukut Amen. Try can right go play. isnei yangi
rat ko blay is nayangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi Triken rat ko blay is nayangi Triken rat ko blay is nayangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi Dong ini duai hakane kamas bakun ni duai na kamta ki bapang wisdom ki parlok jungi ki badon na ki jitmu baper ki terwai ki baro akane khidmat ka bamanta boblei unirab iki unai kamta mi ki bapang ki wisdom unai ki ka jingko jingkia met ban mensim unang kerkoi ki jingtmu baha jo ki tuki parlok jungi ki badon ni ki jingtmu bari ki jing angnot ki baper na kamta ka jing baha yang sem bari ki jingtmu baha jongki Koblei meu ba ai bainong yaki kam jong ki bahok bat baterwa ya ka jingmap ha kinong pop ki ba kla ka bamot to isn eingi ki ba khot kerpat ime ba ka jingpla ya ka jinglong ba pop jongi kanira banyo jingmap na ka benta kilat jongi daw try jongi just Christ ukon jong me uba iem bat basenchar ringkat bat me ha ka jinglong ka we jong mensim ko we blay junom la junom Kacing pule peningkong, kacing pule na kitab Isaya. Utrai ongkum ne, ha kaya kacingai ngala jubab ya pi. Ha kasengi jempen ngala yarab ya pi. Ngala ri ya pi, mat ngala thong ya pi. Balong kajutang ya kipat ba. Bantai biang ya kari. Mat ban pen bentai kinang kenti kibasa syra. Da kabaong haki koidi alemi. Ha kitu kibadan ha kacing dum. Pen iya lade. Kin sayo bam habaro silenter kelenti. Halor kisentai syap basalen baro. Kin salong ki jaka bam plang jengki. Kin tengan kin seliang. Kal kabasyet terha bat hakasngi kin pendik eki. Naba utau bai sin yaki unsabten yaki. Bat hajan ki lew ansayalam yaki. Bat ngan penong ki lumba jongka baro kalenti. Bat ya kalenti ba jonga ansakenton. Hakmi kine kinwan na syajengai. Bat hakmi kine kiba na syatei bat nasabngi. Bat kine kiba nari sinem. Turuai kemen ko beneng. Bat syat kemen ko kendau. Token hoi ko lumba turuai jam. Nabau terai ula pentingan yalau pain. Bat unsai it's kilang ya kibalan not jong u. Penban kasigan kalaong. Utrai ula ino yanga. Utrai jenga ula kelet yanga. Kalamo ka kemi ban kelet ya ikon jongka ibadang bun. Batkan it syo ya u kakpo jongka. Wat lada kine kin kelet. Ngate ngan kelet ya pa dalilai. Kaktien jong utrai.
utrai undon ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum uyo anes. Ha kata kapor u Jesu ulapai tin hakiju ukpa jonga udang yai trei bat ngaru ngatrei. Dei nakane kadau ba kiju kilanang wat dong ban penyap yau. Namar dei tang ba ulapan kenya ka sabat. Henry ulaong ba ublei ulong ukpa jong uhi. Bat hakane karukom ulapan ya rengkat yala debat ublei. Ujisu ulaong haki shisha nga ong hapi. Ukun umla banle ay dalade. Henry tang yakaba uyoi ba ukpa ule. Nabakat yakaba ule yakata ukun ru ule. Naba ukpa uid ya ukun bat upan I hau yakata baro kaba uhi ule. Bat ensapen I hau yakikam kiba kam krau ban yakine. Ba pindup lengok ngany. Tik kumba ukpa upen mipat iki bayab bat uai jing im yaki. Ha kaju garukom ukun uai jing im ha kito kiba ukwa ban ai. Ukpa umju bishar yano Henry ulai yakabor bishar bapura ukun. Kenang babaro kindup ai burom ya ukun. Ha kaju garukom kumba ki ai burom ukpa. Jar ubom burom ya ukun, burom ya ukpa ubalapha ya u. Shisha nga ong hapi, jar uba syashkor ikiktin jonga, bat ubangit hauta ubalapha ya nga, udon ya kajing im bom jukut. Unom hap ha kajing bishar, Henry ulalaj syashiliang na kajing yap sya kajing im. Shisha nga ong hapi kapor kanangwan bat kadei menta ha ba kibayap kin sayo sngeu ya kasur jong ukun ublei. Bat kito kibasya skor kin im. Naba kumba ukpa udon ya kajing im haladehi. Kumta ulaai ha ukun ru ba undon ya kajing im haladehi. Bat ulaai hau yakabor ban bishar, namar ba ulong ukun ubriu. Wat lengo yakane kapor kan sapoi haba kito baro kibadon haki jingtab kin sayo sngeu yakasur jong u bat kin sami na ki jingtab. Kito kibalale bha syaka jingmi pat jong ka jing im. Bat kito kibale sneu syaka jingmi pat jong ka jing syak penrem. Ngamla banle ai daladehi kumba ngayo sngeu ngabishar bat kajing bishar jonga kalong kabahok. Nabar ngamle ya kamon la jong Henry ya kamon jong uta ubalapha yanga. Gospel jong utrai. Haka gospel kabamenta kasngi ngiyo I kumno ba ujisu udon ya ka jinglong blay bat kane ka jinglong blay jong u ka don la ka kamram ba un pendep ya ka mission ka ba ukpa jong u upha langba kiktin ki ba ukren hangi te ka dekot ka ba khat nyeu ngiyo I ba kumno ukpa mo ujisu ong lau uong ukpa jonga utrei barbor tengaru ngadei batrei kane kapan kan mawengi ba ublei jusyong thaj wat manga bat maphiru ngi teng I thaj teng I sngeu telot teng I sngeu marwei teng I sngeu do jingkermen Henry ublei jusange batrei na ka benta jonga bat jong phi te kane kapan I ba ujisu u ya trei rengkat bat ukpa ru utrei na ka benta jonga bat jong phi te nak takadau kajing yai trei jong ublei kalong ba u penyaj ya kikam ki jonga ki jong phi man la ka klimat nak takadau ngiyo I ba kumno u ukun jong ublei ujisu u penbenala ne u ai kat upen kan mau yang abad ya phi ba kajing ublei udon barbor
bat utrei man la ka klip man la ka benta ka jonga ka jongpi ban penbit penbiang ya ka jing im ban penbit penbiang ya ki kam ki jam ki ba man la ka sngi teng yo iru ka dekot ka bakat kendai ka susim kendet ka dekot ka bakat kendai ka bang yo ihne ba ujisu wong ukun umle ai dalade ule tang ya ka ba ukpa uyo i uyo ka ba ukpa jong ule niyo i kadon ka jing ya terli kadon ka jing shania kadon ka jing ko ngu nakaliang jong jisu kiyaj rengkat ujisu bat ublei ukun bat ukpa kiyaj rengkat nakata kada wong ukun umla ban lei umle no uei ka ka ukpa ule te ma uru ule tengi iba hang neng yo i ka jing ya terli ka jing ya long ka wei ka jing shania bat kam tam ka de ka jing ko ngu ka ba ujisu ubadei ukun jong ublei ule yak ka ba ukpa jong ule te ka pen kan mau yang abad dia pi mo kala bandei haying hasem kala bandei imei bat ipa lane bat kikun lada mangi ngidon ka jing ya tli ngidon ka jing shania ngidon ka jing kongu mar kaliang klempep ki kam ki jam haying hasem lakadei ha ka jing ya ie lakadei ha ki kam ki jam klempep kan sedon barbor ka jing ya teli kan sedon barbor ki kam ki jam baro kin sayat kat kum ka ba maki ki temu kat kum ka ba maki ki mot mo kam tam ka jing ya teli ngidon kam ka jing shania haying hasem te kumbang yo i kine ki bro ki sedang na ublei ki sedang na ujisu tengi singap tenat ban yu i kene mo kadon ka jing ya dei ha pedang jong ukpa bat ukun te ujisu umla ban le klem ka jing tip lane umla ban le klem ka jing yo ka jing ya tip lam bat ukpa jong u tengi sayu iru haka dekot ka ba arpwei ka ba ongkum ne tik kumba ukpa upen mi pat ikibayap bat u ai jing im yaki haka ju garkom ukun u ai jing im yaki to ki ba ukwa ban ai teng yu iru hangne mo ukpa u ai jing im ngiladangi pai seka jutang ka barim maka no Genesis ngi ikum no ublei thau ka partei u ai jing im te ka kita ka jutang ka batmai ngi ikum no ba ujisu u penmi pat yaki katto katne te hadin ka jingyap jongi ka jingim ngamut banong ba Ukraine sepang ka jingim bom jukut mo ka jingim bom jukut kam dei than tang hadin ka jingyap jongi hare ka jingim bom jukut ka sedang menta nadu kane ka por lane nadu kane ka klimat ka sedang hangi iwei pa iwei nadu bangilangai yu jisu ka jingim bom jukut ka sedang nadu ba ngilangai yu jisu ngisanya bat ngi kularu ban but ya ke jing hikai tena kata kadau ngi iba ka jing im bom jukut omdei ka khadin ka jing yap henry ka sedang nadu ba mangaban mapingi nge jau jisu teng yu iru ka dekot ka ba arpuar mo ukpa jubishar hi dalade yano mo ngi ibu wong ukpa jubishar hi dalade yano ula ai ha ukun jeng u ya kabor bapura ban bishar te nadu ublei ngapai biang saka kitab kabarim ka jutang kabarim Genesis ngi ibakum no ublei uai kamon balaj luat ban jet hau jisu ngi uai kabor bapura ban bishar uai hangi iwe pa iwe ya kata ka jing laj luat ban jet bangin lane bangin yele persya ladangi pai saka Deuteronomy kalanong kaba laipo kadekot kaba khatsan kaba ongkum ne ngalabu hapi kadon ka jingjit yang apa dia pi mo ngi kadon ka jing lajlu bangin jit mo artli kilentil ong hakmi ngalabu hakmat jong pi menta ka sngi ka jing im bat ka jing bha ka jing yap bat ka jing lanot tengi i nadu ublei ukpa nadu jisu uai hangi kine ki uai ka jing lajlu uai hangi kamon langin mane langin pendon burom lane ngin yelek persya na kata kadau kadeka ka jingjit bangin ngin chakri ka jingjit bangin yelek persya lapan i lane la ai ngi ladangi pais ka Deuteronomy kalanong ka ba laipo
kadekot ke bakatsan iyo kine mo arteli ladang ijit ya ka jing im ladang ijit ya ka jing jot ane ka jing yap ladang ipai ru sya kadekot ke ba khat khandai ke ba ongkum ne ngalapen ap akmat jong phi ka jing im bat ka jing yap ka jing kerku bat ka jing tim ublei kwa ingi bangin jot henry ubu akmat jongi uai ka jing laj luj bat ka syong hangi kumno bangin jet ngin jet hatong jet ban syania ban le bha ban im kat kum ka sain dur jong blei lane ngi jet ban yele persya mo ka syong hanga hapi mo blei uai ka jing laj luj ban jet u klem pan bor ya no henry uai kamon balaj luj ban jet mo ngila ban ladangi ngijet ban imha klempep in yo jingker ku ladang ngijet ban yelek persat klempep in sa yo mat ya ka jingjot pat ya ka jingyap te na kata kadau ka khot ka wer yangai phi ladang ipai saka de khot ka ba arpusan mo ngan sapen yu sisya ngong phi kapor kanang wan to kaya kalapoi habaki bayap kin sayu ske bi kasur jong ukon jong ublei te kan ka dekot kapan kan mau ka khot ka wer yangai phi kumno ba na khamtam hakan ka porlen ni don ka por teng teng is ngau jaitu is ngau telot ngis ngau swai ha ka jinglong man sim henry klempep lada mangi ngi pensya skor lada mangi ngi yai persyang ban pendrung yaki ketien jong ublei ka donor jongi klempep ngin sayo man sim mo omde bangiap hakado henry ka jinglong man sim ka telot ka swai bat mangi bat lada mangi ngi ailat ge ketien jong blei bakan su thier ka donor jungi klepep ngin sayo man sim mara pedeng ki jing ki jing sitom tenga pai biang sya ka chitiu jacob kalandong ka ba a ka dekot kalandong ka ba ar ka dekot ka ba ar podriu ka ba ong to tip scam baka jinget klem ki kam kalong ka bayap kum kamet ke baklem ka mansim te hakine kisgi hakane ka porlen mo ngira ke hakane ka porlen te tong ini ailat mo kum kitnat ding ki bayai sa bot uding te ngiru ngin yo melada mangi ngi sa mangi ngilong kitnat te klem ublei ngina mla ban le yai mo te kat kini ki ka ai ka bangi yo no ublei ka ai ka bangin ya don teli telan bot ublei kelong kamtam kini ki singi kan ka porlen kadai ka jing duai kadai ka jingej kadai daka jingij bat ki kam babha jungi telada mangi ngi klem ublei ngi mla ban le te ka ka bangi don kam ban yasno teli telan bangi nang kam jing imen sim jungi kanang kam im shishu kalong da ka jing duai daka jingej daka jingij bat ki kam babha jungi tingi pai yo iru na gospel uyones ka boong kumne ketenat dalade kamla ban seiso lemda kayai sahu dingwan kumju mapiru pimla ban seiso lemda piyai sa banga deka khot ka weringa ban epi sa sisien kumno bangin bangin ya jan syo blei bangin yai sa bat u da ka bangi le langi ikam ki blei wi kaingi da ki jing duai da ka jing ik da ka jing dat badaki kam ki baba ki bangi le ka jing im ka ba man ka si en ya roi Jesus Christ. Lai spa repusam
ai ko para ba kajing kenya junga ba jong pi kan long ka ba pediang hun au blei ku pa ba don bor baro to ai ba ka bor jong kan ka jing kenya ko try ngi kerpat kan sat khuit no e ka jing long pop barim jungi bat kan penroi ngi ka jing im bat mai bat ka jing pen im dau kris utrai jongi utrai undon rengkat bat pi jokin ti wila ki donut tong ini ai ngoi utrai krat ublei jongi da shisha ka long ka ba shong ho ka ba dei ka dei ti jongi ba ka jing pen im ngi haman la ka por ba ka jaka ban ai ngoi ime ko krat ko pa bu khot ko blei ben bor bat bom jikot nama da ka jing sha jing it jong me ka da ka jing sha jing it jong ka met me pendu bor ki jing len bas niu jongi bat me kentiu se jerong ki jing mut jongi da ka ba me ai ka hok ka sot ka bai nong jong ka leng ba try jongi Jesus Christ leng ba jong u ki angel ki ro e ka bu rom jong me ki hima ki demane bat ki bor ki khnyu akhmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala ker khu ki la mane lang da ka jing men ngi ker pat ai be ki so jongi ru ki nya so bat ka jong ki kat ba ngi pen bana da ka jing ye ro bas ngeu ret da shisha melong ob khoj ka try ka tmei jong ka jing khoj baro namar ka tangi kerpat eme to pen khoj pen kentang ye kini ki jing terwa jungi da ka ba pha yum ben sim jong me kum ka jer halor jungki bakin kelalong yangi ka met ba ka snam jung try jungi u Jesus Christ haga por bala dino ye u bedla ka mon sngabha la pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya kupu bedka ba aingu yeme ula kedia ai u bat ula ai halaki senran uong toshim bat to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ia ka ba NIT na ka banta jong pi ha ka ju kom endala lai bam ula shim ya ka kuri bet ka ba aingu biang eme ula ai ka halaki senran uong toshim batodi na kane phi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ban penmi na kamta jong phi banam tagi babun na bana ka jingmap igi pop tole ya kane ban ken mau yanga kajing maya jong kajing bagi di nakane kakuri ngipen benar kajing yang jong mikotra tadhadu namar katangi ki bapan bentai ke jingyap ke jimi pat jung u ngi terwah me ko try yu ku jung ka jing im badi ka khuri jung ka jing benim ida aingu aidem namar me lanyeu ngi ki babit banya khmat jung me bat ban shakri me da ka bas ngeu ret ngi kerpat ime bangi ki bayo banta kamet ko snam kris ngi long ki bala panyatli ka we do men sia ma khoi token mau ko try ka balang jung me ka bala priang asat la ka batei bat penjanaya ka ka jing e rengkat bat uliyo pa ba ko jungi ulbat marweng bishop jengi bat baro ki lingjo
Tukan mau lem ro ikin men ki parashin rang bakan tei ki beli atia da kebakermen ia ka jingmi pat badia baro ki belak klat no ka jing snai jome to pediang iki sya ka jing syai ka kemat jome to isne ingi baro ngi kerpat eme barangkat bat kamaria testi bakhoj ka kmi jong blei ujus ta bakhoj ukurim jongka ki apostol bakhoj bat baro ki re khoj ki balapan seng bahai me pateng la pateng ngin long ki babit ban yok ban talem ka jing imbam jugot bat bangin yero ban pendon buro me da ukon jome u Jesus Christ. Jau lembat u bat hau kan long hameu blei kupa badan bor hak jing long kawe jong men sia makhoj barok ka burom ka jing ro jinom la jinom amen. Kumlah hukum ingi do nong pan im bat kumlah kai ingi da ketin u blei ingi not ban ong kok pa jongi ubah bane mang hoi keteng jome kan wan ka hima jome kalong komon jome kendeu kubah bane trai menca ka jingbam jingi ku pasmi bat jama bingi ger kang jingi kumbangi ro imam ki belas ni bat wat elam yi sekarang shoy and rate lagi Tepulai ingi kerpat ko try ni kijing sniu baro. Akajing sebun jengme to ai jing suk jing sa ni ki sngi jingi. Kenang ber ka jing rab jing snai jengme. Ngin laj berbon ka pop. Bat ngin yo jing da na ki jing jenjar baro. Kat bang idang ap khamilan ti ka jing kermen mo khoj. Bat ka jing wan pat jung nong panim jingi u Jesus Christ. Ko try Jesus Christ meu bela ong ki apostol jong me ka jing suk nga EFP ka jing suk jong nga IFP wat pe ki pop jong i henre ka jing e jong ga balang jong me ba ka jing subun jong me to ai ka ka jing suk ba ka jing etli ka wei kat kum ka mon jong me ba me uba i mat bas char junom la junom ka jing suk ko try ga non bar bor ring kat bat phi to ngi ni terwai ka da ka jing suk i wei pat jing suk Hakmi ukun lang broad jong oblay hakmi ubakino ikipop jong kapotay sukito ki balakor chka jing kawai jong kun lang broad poken rat am tong jong wing jong ratio on 15 kun sim jong akas kamat Chris kami kajing pop jong
Play sim lapa ilau kun sikapotei ban penrem nyaka Henry ban long unong pen iem nyaka. Dongin ya duai. Ko try ngi kerpat wat sya baki jing ai bukan jabeneng jong me kinwan ra ika jing penrem ya kitok kiwa pediang yaki namar ba mela ai yaki kum ka jing pen kia naga betaki riu nge jong me dau Chris utrai jongi utrai don rain card bat pi play bren bor bron kui pi kupa bat kon bat men sim ba koi kilet stuk ich bat sakri utrai de ka jing im jong pi